Sngewbha biang ïa phi sha kane ka video jong nga, kane ka video jong nga ba nga kren ïa kane ka election MDC mo mynta. Te kumno sha ka Ri Lum Khasi bad Ri Lum Jaiñtia ka clear mo sha phi ki paidbah ïano phin kyrshan ha kane ka election MDC. Phim lah ban ïakren bad nga, te sngewbha ban ai comment. Uno ba khlaiñ ha ka pok constituency jong phi, Ri Lum Khasi bad Ri Lum Jaiñtia, ai ïa ki comment. Te sngewbha ruh ban share ïa kine ki video, khnang ba kiwei ruh kin ïohi mo ban peit ïa ka video jong nga. Te hooid, nga ngeit skhem trai ki paidbah mynta ki la sngewthuh kumno ban jied mo ïa u MDC ba leit ban shakri ïa u paidbah hapoh ka District Council lane ban ïa ki kam pynroi ïa u paidbah mo. Haduh sha JHADC bad haduh KHADC mo. Te nga ngeit skhem ki la sngewthuh. Te hooid, nga lade nga wan ha kane ka video, ym ba nga wan ban batai stad mo ïano ïano, hynrei da ka mynsiem jong nga ba nga la angnud ban pynshai ïa phi paidbah. Namar naduh ki por MP nga mut ban pynmih video kumne ban kren ïa kine ki kam jong ka synshar khadar mo, kumno ban jied ïa u briew. Hynrei bunsien ngi kum ki briew bunsien ngi jied tang ïa u briew. Ngim jied ïa ka party, hynrei na kata ka daw ka party kan ïalam pla ïa ngi. Kane ki por ba la dep. Te hynrei ha kane pat ki kynti phi la tip ka party kaba kren ïa kaba shai. Phi la tip lypa kano ka party kaba kren ïa ka jingshai mo. Te hynrei wat jied tang ïa u briew. Jied shuwa ïa ka party, kano ka party kaba ïalam ïa ka jaitbynriew bad ïa ka ri ka jong ngi mo, hapoh ka state Meghalaya jong ngi. Sngewbha ban jied ïa ka party. Wat jied tang ïa u briew. Wat ju ong ani kita kita ki briew ngam ju ïohi, ngam ju ïakynduh, ngam ju ïoh ban ïakren. Hynrei ka VPP mynta, shu ong ka VPP kan sei ïa u briew thymmai. Kumno phin ïohi ïa u briew thymmai? U briew ba dang shu mih thymmai, kumno phin ïohi? Lada phi ai lad, trai u briew u lah ban ïakynduh mo. Hynrei da kiwei kiwei ki party kum ka NPP ruh ka la sei ïa ki briew, don ki briew barim, don ki briew ba thymmai mo. Ïa kata ruh phi la sngewthuh hi kumno ba ngin jied ïa ka party. Ba ym dei ban jied tang ïa u briew. Hynrei ïa baroh ki briew mynta ym don shuh pat ki briew barim. Don hi kiba thymmai, kano kano ka party. Bad haduh kaba synshar mynta, haduh ka sorkar mynta ba ïalam na ka NPP ruh ka sei, ka NPP ruh ka sei ki briew thymmai, bad ka VPP ruh ka sei ki briew thymmai, bad ka Congress ruh ka sei ki briew thymmai, bad ka HSPDP ruh ka sei ki briew thymmai. Te kiba ïeng ïa ki briew barim kiba ju ïaleh MDC, kiba rim te dei tang independent. Kumba ong ïa u briew, tang independent. Kumba Independence Day ïa kito dei. Te tang kito hi kiba lah ban ïeng ïa ki briew barim. Ym ba ka party ka phah ïa ki, hynrei ki ïeng ïa lade. Balei ki khot ïa ka independent? Namar ba kim don ha ka sorkar, kim don ha ka lama ka party, ka party kiba ki ïalam lang, ki ïalum lang. Independent ki ïaid la ka jong ka jong u symbol. Namar balei ki ïeng na ka party independent, nga pynshai ïa phi. U briew ba la dep shah kyntait na kawei ka party, na kawei ka party, you know, um ïoh phi dang nud ban ong haba u la dep ïeng na ka party NPP. Na ka party NPP la shah beh, u leit bad sha ki TMC. Na TMC bad u leit sha ki UDP, kumta ter ter. Hynrei u wan pan tiket pat na ka party ba thymmai, kam ai. Ïa u leh kumno, u hap ïeng noh na ka independent. Te na kata ka daw, u independent te ngim kren namar ba uto te dei u briew ba ban shu mih ban ïakhun ïa ka MDC, ym dei ban ïakhun jingjop mo. Te ba ïakhun jingjop hi dei beit tang ki party kiba la skhem, right, ba la don kata ka jingmut kumno ban pynshai ïa u paidbah, kumno ban pynhikai ïa u paidbah ïa ka jingsynshar khadar bakhuid. Tang kita hi ki party ba lah ban ïakhun ha kane ka election MDC. Lada peit kum sa ka HSPDP ruh tu tang por MDC tang mih HSPDP. La dep ka long UDP. UDP ruh ka long mynta, la dep ka long Congress, ka long NPP, ka long ki lang, ki lang, ki lang. Nga trai ki paidbah hi la tip ma kumno kan jied ïa ka party kaba ïalam ïa ngi da ka jingshisha. Ym da ka party kaba ïalam ïa ngi ban thied ban die mo ïa ka jinglong jingman ïa ka khaïi pateng jong ngi hapoh ka state jong ngi. Hynrei nga kyrsiew ïa phi mo iwei pa iwei. Naduh na Khasi Jaiñtia, shaduh ki Garo kiba la sngew mo ïa kine ki kyntien jong nga, lada phi sngewthuh Khasi phi lah sngewthuh trai. Shaduh sha Garo, baroh ka state Meghalaya jong ngi sngewbha skhem ka jingmut ban jied ïa u MDC ha kane ka kynti. Wat shu jied tang ha ka por ba phi ïoh pisa. Shu lada uwei u MDC u ai phi 10,000, u ai 5,000, te uwei u ai phi 2,000, 3,000. Mano ban jied? Ka tip ah, mano ban jied? Ha ïa uno ngin jied, uno ngin phah shapoh District Council ka jong ngi. Hynrei mynta lei hapoh ka District Council jong ngi la bun ma ki jingduna, ma bun ma ki kam ba hap ïa pynkyndun da kiwei pat ki MDC. Ym dei ba ki ba trei shuwa. Kita ba trei shuwa kim lah re ban pynwandur, pynkylla ïa ka District Council ïa ong. Lada wan da kine ki briew ba thymmai, ki lah ban change ïa ka rukom treikam ka District Council. Kumba phi ïohi ha kane ka por ba la dep. Mo, ha kane shuwa ïa kane ka por ba la dep. Kumba shuwa ban jied MP, baroh ki briew ki la ong ïa u MP ba la jop mynta, u leh aïu marwei. Kumba nga ïohi u kren, u leh ïa ki kam ba u don ha kata ka mynsiem shuwa ba un mih shakhmat, un kular ïa u paidbah, un leh ïa kita ki kam. Te ha kane ka MDC ruh nga long, nga trai nga long kumta. Ïa u briew uba mutdur ki paidbah ban jop, trai uta u dei ban jop ha kane ka MDC ruh. Uto uba shu mih da ka jingïakynthoh, jingïakren beiñ ïa iwei iwei, uto trai um lah ban jop mo ha kane ka kynti, ha kane ka MDC. Uto u briew ba ïaid da kaba jai jai, ba suki, u kren ïa ka nongrim, ïa uta hi ba jop ïa kane ka election MDC. Te trai, napoh Jaiñtia mano ba jop bun mo? Phi paidbah phin sa ïa bishar mano ba jop bun. Sngewbha share ïa kane ka video mo, khnang ba kiwei kin ïoh ban peit. Na Khasi ruh mano ba jop bun, sngewbha ïa ai ki comment. Nga trai lada jop uwei ka party ka la jop shuwa hapoh social media. Trai wat la ka sngi jingthep vote ruh ka jop lypa, ka trai kata hi kaba la jop hapoh social media mo. Kum por MP ruh la jop lypa. La jop lypa ka VPP, hynrei jop ruh ka jop, ha, ka jop ruh ka VPP ïa ka MP. Ïa, to dei kiba shu kyrpang shu kyrhoh, ki la thap ka khlieh ïa ki mutdur ba ka party VPP kan jop khlem ka pisa. Te ha kane election MDC trai tip kan don ne em, don ne kiba shu kwah ïa ka pisa. Ki thap ruh ïa ka pisa, tip don ne em don ne. Kum ka por MP trai don kiba ïa pisa. Tang ba ka vote kim ai sha uta ba ai pisa, ai beit sha u bym ïoh pisa tang mo. Tang kane MDC ruh sngewbha ban long kumta. Uto ba ai pisa na thap, uto ba ai pisa namar ba la thied lypa shuwa ïa phi. Sngewbha ban ai ka vote da ka mynsiem jong phi ba U Blei u la buh ïa phi ïa ka mon ka jong phi, ïano phin vote, ïano phin jied, ïano phin phah, ïano phin shim mo. Te dei na kata ka daw haba jied ïa u briew, jied da ka mynsiem kaba sngew ïahap mo, katkum ka jingpynïaid jong U Blei. Te hynrei ïa ka kam kaba U Blei u la phah ïa ngi ba ngin jied ïa u briew, ngi dei ban jied da ka jinglaitluid mo, ym dei ka jingshah thombor, ne dei ka jingshah pynbor mo. Te kum ha kane Kane ka MDC ruh namar ba nga tharai baroh baroh mo, ki briew la ïateng, kine ki sorkar la ïateng, ki la pynmih da kane ka rules ba shuwa ban ïalap ïa ki election MDC, ha ïoh jingpeit shuwa na ki rangbah shnong. Te kato nga teng nga da pyrkhat ba kato ka long foul mo, da man ba ka foul ba. Haduh mynshuwa mo, shuwa ba ngin ïoh ïa ka ri, ïa ka state Meghalaya ngi la dep laitluid, ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid. Hynrei mynta pat ki la sdang ban khang ïa u paidbah, lane ban khang mo ïa ka shnong ba ym lah ban jingïalam. Ïa ka kane jingpeit na rangbah shnong. Te shibun uto u rangbah shnong, uto u rangbah shnong u ïaid na ka NPP, u vote ïa ka NPP, u kyrshan ïa ka NPP. Te kiwei party kim, u la khang lypa ïa kiwei. La ta u dei uta uwei u rangbah shnong uba kyrshan ïa ka UDP. Ïa kiwei party u la khang shuwa. Ba kyrshan ïa Congress uto u la khang shuwa. Kumta ter ter. Tangba kane ka jingpynïaid jong kane ka sorkar, jong kane ka jingpyntreikam ïa kane ka kam ban ïoh jingpeit na rangbah shnong, kane kam dei kaba sngewtynnat mo ïa ngi ki paidbah. Kane ka long ka jingleh donbor mo. Wat tang ban pynlong jingïalang ruh la don ki nongkhang, la don ki nongkhang, kane ka long. Ïa ngi ki paidbah ngim sngewhun re, ngim sngewtynnat re ïa kane ka kam. Te hynrei U Blei ban bishar ïa kane. Kito kiba leh bor kin ïaid ka jingleh bor. Lada dei ka por kin sa tlor. Te tang kata hi, U Blei un dorkat bad phi ïa ïing ka U Blei. Ban ai ka bor ka sir, ai ka bor ka pa ka jong phi ïa u briew ba phi la i mon ban jied na ka mynsiem, ym ban long u briew ba shah thied tang ha ka pisa ban jied u briew. Tang kata hi, khublei shibun, U Blei un dorkat bad phi. U lah ban pynkiew ïa ka ïoh ka kot ka jong phi haduh ïa ngi. Pura phi kan ka jam kaba phi trei man la ka sngi. Tang ïa kata hi, U Blei un dorkat bad phi, khublei shibun, khublei shihajar nguh.